Watla ka shnong Mawkasiang ka dei kawei na ka shnong kaba hap hapoh ka sor Shillong ba thymmai na ka New Shillong Township, kim ïapher na ka jinglong kum ki nongkyndong. Wat ki jingdonkam ba kongsan ruh kim pat biang satia bad ki paidbah ki dang hap ban mad ïa ka jingduh bording bad ka jingkyrduh um ha kane ka shnong. Ha ka jingïakren bad u Rangbah Shnong ka Mawkasiang u Bah T. Sharding Kharkongor, u la ong watla ka shnong Mawkasiang ka la dei ka New Shillong, hynrei dang hap ban thied um. Ki paidbah ki mutdur ba ka sor Shillong ba thymmai kan long kaba biang na dong sha dong. Pynban kumba la ïathuh u Rangbah Shnong ka Mawkasiang, ki kam pynroi ki dang sah shrah bha. U la ong ba ka jingwan ka sor Shillong thymmai ka don ka jingmyntoi ruh, hynrei kumjuh ka jingduh jingmyntoi, watla kam pat don than ka jingkylla haduh mynta. U la ong ba ka shnong ka ïoh ban pynbha ïa ki lynti ki syngkien, ki jaka sait jaiñ, ki pung bad kiwei kiwei ki kam pynroi dei na ka skim nongkyndong ka 100 sngi ne ka NREGS. Ka shnong Mawkasiang ka don kumba 600 tnum ïing ei ei, bad tang ki nongthep vote ka don kumba 1800 ngut ei ei. Ha ka MLA ka hap sha Mawryngkneng constituency, katba ha ka MDC ka hap sha ka Malki Laitumkhrah constituency. Hei ba ka jingong ïa ka sorkar te na ka liang jong ngi te la shu ïaid kyrpad, hei ïaid ban hei na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ka long ba kawei de ka surok ka long kaba kylluid, ba kan ym long khapmih kum ha sor Shillong. Namar kata ka ïew kaba thymmai, lada long hei kum ka ïew barim te shu don jingmut hi re. Namar ngi donkam kum kata ka lynti ka syngkien kaba biang. Kum ïa mynta shane ka la dei kata ka New Shillong ba thymmai, ka um ruh hap thied te. Kat ka sor Shillong ba thymmai ka um ruh dei shu thied. Tip mynta kane ka JJM ka haduh katno ka lah ban shakri ïa ngi. Ngim lah ban sngewthuh namar ngim pat ïoh te haduh mynta ka ding tre. Te sa kaba ar ruh kum ka light kein kein ruh ïa shane bun ba lip ïa ba miah. Te dei na kata ka daw ngi donkam hei la kumno kumno long kan wanrah ka jingmyntoi ba kham biang kat kata ka sor Shillong kaba thymmai mo. Te kata dei ka jingkwah jong ngi ka sorkar ba kan leh katba lah hi, ka main hi te dei ka surok ba hi. Ïa mynta hei wei ba dang sdang kata haduh katno ngi lah ban sngewthuh. Namar ka don hi ka jingmyntoi katto katne. Ka don hi ka jingmyntoi wei ba la wan ka ïew te. Ong no, sim ba la wan ka ïew ka ki briew kiba shong dukan ruh ki la ïoh, long kum mynshuwa te ngi im tang da ka riam. Mynta te kiba shong dukan ruh don, kiba leit bylla ruh don. Te ka la don hi ka jingmyntoi hi ba dei bad kata. Hynrei ka jingduh jingmyntoi pat ruh don hi. Namar ki briew ki bym ju nang ei ruh la nang ei. Ki briew ki bym ju nang ei ka rim ka beit kiba phylla ruh la nang ei mynta namar ki briew kiba ñiah kali ruh don hi ba la pynwanrah ïa ka jingshong syier. Don kum kata ka don shisien ba wan kano kano ka jingmyntoi ka wan lang jingduh jingmyntoi ruh kan wan lang tang ka, kam wan tang kawei kawei kein. Kane ka jingwan ka 100 sngi te kaba la myntoi bun bha ïa ki nongshong shnong. Ong no haduh sem syier sem sning ruh pynshna te. Wat ka jaka paikhana ruh ki pynshna, ong no kumta ki ai te kum kata. Wat ka ïing baduk ruh kato ka jingïoh 1 lak 30 te ka plus ruh kato ka bai tre 100 sngi ka jong ki te ka la long 1 lak 52, ïing ka poi ka la long hi ong ka jingmyntoi. Khamtam ka lynti ka syngkien, mynshuwa pat don re kane ka 100 sngi te ym don lynti syngkien, ong no. Mynta te ngi nang ei lyngba jingdon jong kane ka ïarap bun bha. Ka tang ki um ruh ngi ïoh ban shna, nangta ka lynti syngkien ïa kaba main bha kein ngi la ïoh ban shna. Nga tharai ym don phi ba kwah ban shong hajuh te. Kwah hi ban kdew mo na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Nga tharai ym don hi ruh briew ba kwah ban duk sah, hynrei kwah hi ban riewspah, kwah hi ban biang ban biang. Ka dei jingkwah ma ïa lei kata ka sor Shillong kaba thymmai te. Ngi kwah tang ba kan long ka sor Shillong kaba lah ban tei ïa ka jaitbynriew lajong kein, ym ïa kiwei pat ka jaitbynriew. Tang kata ka jingangnud jong ngi te.